Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ha Kawei ka jingja menta ka janmit Kawei ka kali Maruti Swift kabadan yung registration number ML Not San P Iway hinyo iway kalahap Jrain shanala harut jong kasurok ba National Highway 6 kabadang hap hakas nong Samlem Ribhoy District Katba kadang tumuban Kiew siya kanong ba Shillong Katkum katalong kubor balayo lum layat hu bagate ka jingja kala jaha kapor saush tengi e janmit kipat ba kibasaki ya kate ka jingja klayat hu ba kadaw jong ka jinghap kate ka kali shanala kadai namar ka jing penher stat palat hadu bong nongnya kate ka kali la shu bante la kam ya la ka kali layat hu ru baw nongnya kate ka kali ubalatip kerteng kum u Francis Merchang nakash nong mauyong lembat uwaypat ubadon lang ya ubalatip kerteng kum u Frederick Shangplyang kila mensaw bad na kalyang kipulit kathanat umsning kila rano yaki siya umsning CHC nakabanta banyo ya kajing sumar.